ki nongshun ki jong ngi. Ka dei kaba ngin pyndonkam na ka bor jabieng. Nga sngewnguh ïa U Blei, nga sngewnguh ïa U Blei ba U Blei um shym la ïehnoh ïa ngi kum ka party ba ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba tang khyndiat ki sngi. Hynrei ngi la ïoh pat ban ïasaid ïa ki mat kiba kongsan, kaba ktah na ka bynta ki khun samla ki jong ngi, bad ba kaba ktah na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi, na ka bynta ka lawei ka jong ki. Nga sngewkmen ba kum ka party ngi la ïoh ban rah ïa ki mat kiba donkam eh ha kaba ïadei bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Haba phi wan ban pynïasnoh bad ka Voice of the People Party, nga nud ruh ban pynthikna ha kane ka por kaba mynta ba ka Voice of the People Party kam dei ka party kaban ïalam matlah ïa phi u paidbah. Namar na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngi dei ka party kaba don ïa kata ka jingïohi jngai lane kata kaba ngi ong ktien phareng ka vision. Bad ka jingïohi jngai jong ka Voice of the People Party ka long ban pynim, ban pynbha bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Ban pynim, ban pynbha bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Namar kata daw ngi ïawer ïa phi ki paidbah, ai ka kti kadiang kti kamon ka jong phi. Balei ngim lah ban kylli pat ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ka ri kaba U Blei u la kyrkhu kyrpang. Hynrei ngi donkam ban don ym ïa ki politicians, hynrei ngi donkam ban don ïa kita ki statesmen hapoh ka jylla ka jong ngi. Balei ka jylla ka jong ngi ka long kumne la 60 snem, 51 tylli ki snem? Dei namar ba ngim don ïa kita ki nongïalam kiba ïohi jngai. Ngim don ïa kita ki nongïalam kiba dei ki statesmen. Hynrei ngi la ïoh tang ki politicians ha kine ki snem kiba la leit noh. Kaei ka jingïapher? Nga sngewkwah ban wanrah ha khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta. Kaei ka jingïapher hapdeng politicians bad u statesman? U politicians u ïohi tang 5 snem. Ka khmat ka jong u kam lah ban ïohi shuh palat ïa ka 5 snem. U ïakhun election da ka jingthmu ba da kano kano rukom ruh nga dei ban jop, wat da ka lynti bym dei. Bad bun ki jied da kata ka lynti. Bad haba ki jop pat, kim ïohi palat ïa ka 5 snem. Bad ha itai 5 snem ba ki don ha ka bor, kin ïaleh katlah katïa ban pynriewspah, ban pynïohnong ïa lade. Ynda la jan biang ka election pat, kin sdang ban pynbieit biang ïa u paidbah. Kita ki dei ki politicians. Hynrei nga ong kum ka jylla mynta ngi la donkam ban ïoh ïa kita ki statesmen ki bym ïohi tang 5 snem, hynrei kiba ïohi 20, 30 bad 50 snem nangne shakhmat. Dei namar kata daw nga ïawer sha phi, phai sha ka Voice of the People Party, ba kane ka party ka don ha ka ïa kata ka jingïohi jngai. Ba kum ka jylla, ym dei shuh tang ka Voice of the People Party, hynrei ma nga bad ma phi iwei pa iwei ngin ïaid shakhmat nangne da kata ka jingïohi jngai ba sngewthuh kumno bad shaei ngin ïalam ïa ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Bad haba ngi wan ban pynsnoh bad ka Voice of the People Party, ngin wan kumba ong mynne da ka mynsiem ba ngin len ïa lade, ba ngin len ïa lade. Ym dei eh ngan join bad ka Voice of the People Party ba lada katei ka party kan don ha ka bor, o ngi kiba don bad ka Voice of the People Party ngin ïa ïohnong, ngin ïa kamai spah, ngin ïa leh kumne bad kumtai, em. Kan ym